Bad kaba khatduh u kylli na u Jesse, u ong, me don khun tang kine? U Jesse u ong, nga don tang uwei uba dang khatduh, uba dang khynnah. Une u don bad ki langbrot. Bad u Samuel u ong, ngan ym pynwai ïa kine ki jingïaseng. Kwah ba phin sngap bha ïa kane ka ktien. Ngan ym pynwai ïa kane ka program lada phim wallam ïa u David ha kane ka jaka. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, ka kam jong U Blei kan ym poi shano shano ruh. Ka jingshakri Blei kan ym poi shaei shaei ruh lada U Blei um shem ïa ki briew kiba don ka jingkhot jong U Blei bad kiba don ka jingpynshlur ka jong U Trai. Haleluya. Nga kwah ngan ong ïa phi, u ong u Samuel ïa u Jesse, Jesse, ngan ym pynwai ïa kane ka jingïaseng. Kam long complete, kam dei kaba biang kane ka jingleh niam lada um wan u briew uba don ka jingkhot ka jong U Blei. Nga kren na ka rukom jinghikai. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, Blei u la pynim ïa phi ba u don ka jingkhot ïa ka jingim jong phi. Phi lah ban shong ne kiba la shakri Blei la snem, ne phi dang shu sdang. Sha ngan ong ïa phi, U Blei um leh ei ei ha kane ka pyrthei shabar na ki briew kiba u la khot bad kiba don ka jingpynshlur. Kane ka shnong Mawlynnong ka donkam ïa ki briew kiba U Blei u la khot. Bad ngan sa duwai shibit ba phin ïohi ba ka jingshakri Blei jong phi ka dei ban ïoh jinghikai na kine ki ar ngut ki briew. Hadien ba u David la phah khot ïa u, u wan na lum na pdeng jong ki langbrot. La wan leh lap ïa u sha ïing bad u ïohi ïa ki hynmen kiba la khreh. Hynrei U Blei u ong ïa u Samuel, shim ïa ka rek umphniang, pynshlur ïa u ha khmat jong kine ki hynmen. Bad u Samuel u shim ïa ka rek umphniang, u pynshlur ïa u David ha khmat jong ki kmie ki kpa, ha khmat jong ki hynmen. Bad ynda la pynshlur ïa u David, ka Baibl ka ong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u hiar ha u David. Kwah phin ïoh ba naduh nangne ngan sdang ïa ka jinghikai. Ynda u David u ïoh ïa ka jingpynshlur, phi tip jia aïu? U leit biang sha ki langbrot. Hynrei ha kawei ka sngi U Blei u pyndonkam ïa u David ha kaba u Syiem Saul u ïoh ïa ka mynsiem bymman, um ïoh thiah. Ka don ka jingpisa ka jinglynga. La phah khot ïa u David ba un shu tem ha ka ïing syiem. Bad haba u tem ka mynsiem bymman ka kynriah. U shong ha ka ïing syiem. U Blei u shim ïa u na ka kyrdan jong ka jingap langbrot. U buh mynta ha ïing syiem tang ban shu tem. Phi tip kaei kaba nga mut ban kren? Lada U Blei u khot ïa nga bad ïa phi, u don ka jingpynshlur. Don ki briew kiba ong U Blei u khot ïa nga, hynrei ki bym don jingpynshlur. Kaba nga ai ngan ïathuh ïa phi ba U Blei u khot, u don ka jingai. Bad u David u dei ba nang tem. U Blei u pyndonkam ïa kata ïa ka jingim jong u. Bad une u briew u ïaid da ka jingpynshlur. U leit ha ka ïing jong u Syiem Saul. U Blei u khlem phah ba un rwai, u khlem phah ba un duwai, u phah ba un tem, bad u shu tem. U leit jingmut. Namar nga kwah ngan ïalam ïa phi sha ki jai. Ynda haba u David u tem, ka bor jingdum ka kynriah, ka jingdon ryngkat jong U Blei ka hiar ha ka ïing jong u Saul. Ynda la dep nangto u leit noh sha ïing. Ka Hangne ka thma ka jaitbynriew Israel hapdeng jong ki khun Israel bad ki Philistia. Ki hynmen jong u David ki leit ban ïaleh thma. Hapdeng jong ka thma u mih uwei u briew ba khraw bad uta u dei u Goliath, baroh phi tip hangne. Man la ka sngi u mih, man la ka bnai u pyrta, u beiñ ïa U Blei uba im, u beiñ ïa ki paid ïapom jong ki khun Israel. Bad phi pule na ka Baibl, ngan ym leh pule ma nga, namar nga la pule bun sien ïa ka, nga kwah ngan shu kren na kane ka por. U Syiem Saul um nud ban ïeng. Ki shipai kiba kynsai jong u Saul ha ka jaitbynriew Israel kim nud satia ban mih, ki khynñiuh, ki sheptieng. Ka don ka jingkhie beiñ, ka don ka jingñiewbeiñ da u Goliath bad ki Philistia ïa ki briew kiba shakri Blei. Sngewbha ba nga kren ïa kane, ka dohnud jong nga ka met hi. Haba nga peit ïa kane ka pyrthei, ba nga ïohi ka ri ka jong ngi, ba ki briew ki bym shakri Blei ba ki ñiewbeiñ ïa U Blei ba im. Bad ba ki briew kiba shakri Blei ki rieh tang ha ki jingïaseng la jong. Bad ban mano ban mih, ban ïalap, ban pyrta, ban ïathuh ïa U Jisu Khrist. Kwah phin shong ha kane ka jingïaseng mynta ka sngi. Ngam kwah ba ngin shu ïalap jingïaseng heh, ba ngan shu wan kren ne. Nga kwah ba na kane ka jingkren jong nga kan mih kaei kaei kaba bha, ha kaba ngin ïeng ba ki Goliath bad ka bor jong ka jingdum kan ym ïoh ban khie beiñ ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen. Ngan mano mih. Ïa u Goliath u khop u leh heh. Kren da ka ktien sih ktien san, kren pyrshah ïa U Blei, kren pyrshah ïa u Syiem Saul, kren pyrshah ïa ki shipai Israel, kren pyrshah, ngan mano mih. Phi pule na ka Baibl. Sngewbha ïa U Blei ba u Jesse u kpa jong u David ha kawei ka sngi u ong, David, khie leit peit ïa ki hynmen. Khie leit peit ki long kumno. Namar ki leit sha ka thma. U phah rah jingma na ki. Bad haba u David u leit, leit jingmut, nga kwah phin sngap. Haba u David u leit sha ka thma, katba u dang poi ha ka jaka, u rah bad ki jingbam na ka bynta ki hynmen. U ïohsngew, sngap bha mo. Katba nga nang kren phin ïoh ei ei na U Blei. U ïohsngew kynsan ha kawei ka sngi. Bad u ïohi na sha shiliang lum. U mih u Goliath bad u pyrta da ka sur kaba jam, da ka ktien beiñ Blei, bad u da beiñ ïa ki khun Israel bad u paid ïapom jong u Saul. Ngan nud ban ong, u David haba u peit ïa ki hynmen la jong, haba u peit ïa ki khun Israel, bad u peit ba ki ïawieh ha ki mawsiang, haba u pynïam u Goliath ka pynlyngngoh ïa u. Bad u David u ong ïa kine ki ktien, aïu un leh ïa u briew uba ïeng pyrshah ïa u Goliath? U ong ïa kine ki ktien namar uei une uba khlem sher, ba u kren beiñ ïa U Blei uba im. Bad u David, nga shu kren lyngkot, u ong, ngan ïeit ma nga napdeng ki hajar ki khun Israel, ym don uwei ruh uba nud ban ong ngan leit ma nga. Bad kata ka ktien kaba ong u David ngan leit ma nga, ka par na uwei u briew sha uwei u briew, na uwei u briew sha uwei u briew, namar ym don ba nud mih. Kata ka ktien ka leit poi sha ka shkor jong u Syiem Saul. Bad u Syiem Saul u phah khot ïa u David. Bad u David u leit ïa u Syiem Saul, u Saul u ïohi u David, u ong, u ktien kaba nyngkong u ong, mem lah, Namar une u dei u paid jingbom uba khraw, me ba dang khynnah. U David u ong ïa u Saul ïa kine ki ktien. Ha kaba nga don shano uwei u briew nga ap ïa ki langbrot. Ka mih ka tngiam nga pynïap. U mih u sing ruh nga pynïap. Bad u briew uba don ryngkat bad nga u dei ujuh, u dei u Goliath ruh. Ngan ïeng ban ïaleh ïa u. Namar ujuh U Blei uba don bad nga hapdeng jong u sing, hapdeng jong ka tngiam, ujuh U Blei un ïeng bad nga ha kaba ngan ïaleh ïa u Goliath. Ainguh ïa U Blei ba u David u ïoh ban ngeit. Ngan ïaid suki jai bad ngan sa poi sha kaei kaba nga mut ban kren. U David u leit. Saul u pynthong da ki jingthong nar jong u. Hynrei u David u ong, lait noh ïa kine namar ngam jum leh. Ka pynïngoh ïa u Saul bad ïa ki shipai. Namar u David u lait lut baroh bad u leit kumto kumba u long. Sha ngan kren khyndiat ïa kane. Lada phi mut ban shakri ïa U Blei, wat ju phong da ka jongno jongno. Ka jingpynsngewsih ka jong ka Mynsiem Bakhuid kam ju shong ha ka duplicating. Kam shong da kaei kaei kaba phi phong da ka jong kiwei. Ka jingpynshlur ka shong ha ka originality. Bad u David u leit, u don ka jingpynshlur kaba long original na U Blei. Bad u ïaid u shim tang ka sling, ka plastik. Bad ynda haba u ïaid baroh ki peit ïa u. Ki Philistia ki peit. Ki khun Israel khamtam ki peit sha u leit. Bad u dang u David u ïaid ryngkat bad ka jingpynshlur, phi tip u khlem leit sha u Goliath. Kata ka dei kaba pynlyngngoh ïa kiba bun. Namar ka dei mar sha ki lum. Ki ïohi ba u David ynda u leit, u hiar pynban sha ka wahduid. Bad ynda u hiar sha ka wahduid, u ngam khyndiat na kato ka wah. U krad na kato ka wah. U krad na ki kti ban wad san tylli ki maw kiba biang bha ba u thep ha ka sling. Wat ïa kane ruh nga la kren, hynrei nga ju kren khyndiat. Lada ka dei ba phin ïaid da ka jingpynshlur, ba lada ka dei ba phin jop ïa ki Goliath, wat ïaid beit kumto ban ïaleh. Phi hap ban don ka wahduid kaba phin hap ban hiar. Bad kata ka wahduid ka kren ïa ka them jong ka jingsngewrit ha ka jingim jong nga bad jong phi. Te ngin ïa ong lang amen ïa kata. Amen. Ong kham jam amen. Amen. Don ki briew kiba shu sngew lah. Don ki briew kiba sngew biang. U David u hiar sha wahduid, sha ka jaka ka wah kaba rit bad u hiar sha ka wah. Phi, kane ka ktien ka wan na ka dohnud jong nga kawei ka sngi. Ba pleng ïa ki maw, ïa ki weapons, ïa ki atiar ban jop Goliath. Ngam ïoh na lum, ngam ïoh na lum, nga ïoh na ka hiar sha ka wah jong ka jingsngewrit. Amen. Ong lang amen. Kawei ka atiar kaba phi ïoh na ka wah kaba jong ka jingsngewrit ka don bor ban pynkyllon ïa ki Goliath baroh. Ym donkam baroh san, tang uwei u la biang. Don ki briew kiba mut ban ïoh na ki jaka kiba kham halor. Don ki briew kiba wad ïa ki atiar na ki jaka kiba kham shajrong. Nga kwah ngan ong ïa phi, ki atiar kiba shisha lada phi shakri Blei, phin ïoh tang lada phi hiar sha ka wah jong ka jingpynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Haleluya. Ynda u hiar sha wah, nga mut ban ong wat u Goliath ruh u khlieh u khlieh. Ynda u peit u ïohi ba u khar ïa ki maw. Ynda u mih u thep ïa ki maw ha ka plastik. Ynda u poi sha jan jong u Goliath ka don ka jingïakren kaba jur. Bad u David u da pynkloi ïa ka ban leit ïaleh u Goliath. Bad ban pynlyngkot ïa kane ka jingkren nga kwah ngan shu ong ïa phi kumne. Ynda ka la dei ka por ba u David un ïaleh, u shim ïa ki maw, u thep hapoh ka sling. Bad hadien ba u kawang, bad ba u kaweh, bad ba u sdang ïa ka ban pynshad pyllun ïa ka. Bad haba u pyllait, nga nud ban ong ka don ka jingpynsleh ka jong U Trai ha u David. Bad ka jingpynsleh ka pynpoi ïa u maw sha ka jaka kaba dei. Bad u Goliath u maw ngam nangne na ka shyllang mat shapoh, bad u Goliath u kyllon da pyllup. U David u mareh hajrong jong u Goliath, sei da ka waitlam ka jong u Goliath. Bad u khrai ïa ka khlieh jong u Goliath, u bah ïa ka khlieh jong u halor ka tyrpeng. Nga nud ban ong ka snam ka jaw ka jong u Goliath baroh sha bneng. Bad u David u hiar na jrong jong u lum. Bad u leit phai da ka jingjop, ka don ka jingrisa, ka don ka jingïamih jong ki shipai Israel ban beh thong ïa ki Philistia, bad ka don ka jingjop kaba khraw. Sngap bha, ngan ong ïa phi kane. Naduh ka lynnong kaba 16, u David u ïoh ïa ka jingpynsleh. Bad u David u ïaid bad ka jingpynsleh. Shong bad ki langbrot u don ka jingpynsleh. Leit ha ïing jong u Saul u tem bad ka jingpynsleh, u ïohi ka result. Ynda u leit shajan jong ki hynmen haba ki ïaleh thma, u ïohi u Goliath bad ka jingpynsleh, u jop ïa u Goliath. Lada phi pule ïa ka lynnong kaba 18, kata ka dei ka message kaba nga kwah ban kren ïa phi. Lada phi pule ïa ka lynnong kaba 18, sngap, ngan pule ïa kane, ba nga kwah ngan kren ïa kane khyndiat ha kane ka por. Sngap bha, namar kane ka dei kaba donkam. Lada poi ïa ka lynnong kaba 18, sngap, ngan pule. Ynda la wai noh ban kren u Saul, u Jonathan bad u David, ki la ïeit thang mynsiem bad u Jonathan u la ïeit ïa u kum la ka jong ka mynsiem. Bad u Saul u la shim ha lade kata ka sngi, bad um shah shuh ïa u ban leit phai noh sha ïing u kpa jong u. Ynda kumta u Jonathan bad u David ki la ïateh jutang, tang ine pyrta lang ine ka ktien ong, u Jonathan. Jonathan. Nga kwah phi pyrta na ka sur kaba jam, nai shuwa ba sngi, nga kwah phi pyrta na ka sur kaba jam, ong lang, na ka sur kaba jam ong, u Jonathan. U Jonathan. Bad u David. Bad u David. Ki la ïateh jutang. Ki la ïateh jutang. Nga kwah ngan kren ïa kane na ka bynta jong phi baroh. Naduh ka lynnong kaba 16 haduh ka lynnong kaba 17, u David u ïaid ha ka bor ka jong ka Mynsiem Bakhuid bad ha ka jingpynsleh. La kyntiew ïa u na ka jaka ap langbrot, u sah mynta ha ïing syiem. U ïalong paralok bad u Jonathan. Kata ka daw ngan kren ar ngut ki samla, ngan kren bad ïa u Jonathan ha kane ka por. Ynda ki ïakynduh lang u Jonathan bad u David, ka don ka jingïeit. Haba ki don ka jingïeit thep mynsiem, nga kwah phin sngap bha, kane ka dei ka jingpynpaw ka jong U Blei ïa nga ha kawei ka por. Kat haduh ba u Jonathan u loit ïa u belt jong ka jinglong khun syiem, ïa ka jaiñkup jong ka jinglong syiem, wat ïa ka waitlam jong u, u ai ïa u David bad ki ïateh jutang. Phi pule na ka Baibl ka ong kumne. Te u David u leit shano shano, kat sha kaba u Saul u phah ïa u. Bad u ïaid leh sian ïa lade bad u Saul u buh ïa u halor ki paid ïapom. Bad u la long uba la sngewbha ïa u ha khmat jong ki paidbah baroh, bad ha khmat ki shakri u Saul de. Pule shisien ïa kane ha ïing. Namar kum u shakri jong U Trai barit, nga sngewthuh ba nga pynwan ïa la ka jong ka jingim kum u David. Nga tip nga wan na ka background ka bym long. Nga tip ngam dei hok ban ïeng ne ban kren. Nga tip ngam dei ban ïoh ïa kane ka stage ba ngan pyrta. Hynrei nga phylla ba U Blei u shim ïa nga na ka jaka kaba poh, ïa ka ban pynsleh ïa nga ha khmat jong ki baïing baslem, bad ban pyndonkam ïa nga da ka lynti ka jong u katkum ka jingkhot ka jong U Blei. Bad nga bud ïa une u syiem David, nga ïohi ba u ïaid ïa ka jingpynsleh. Na ka jaka kaba paw u poi sha ïing syiem, u long paralok bad u khun syiem, u khynnah langbrot. Nga kwah phin sngap bha namar kane ka hit ïa ka dohnud jong nga. Ngan kylli shuwa ba ngan kren. Mano ba kwah ban ïaid bad ka jingpynsleh haduh kaba kut jong ka jingim jong phi? Don shibun kiba ïaid bad ka jingpynsleh, kiba U Blei u don ka jingkhot kaba khraw. Hynrei ki poi ïa kane ka lynnong kaba 18. Bad ki fail. Phi tip, nga kwah ngan ong ïa phi, katkum ka jingpule Baibl jong nga, kane ka jingïateh jutang hapdeng jong u David bad u Jonathan kam dei ka plan Blei. Lada ka dei ka plan Blei, u Jonathan un ym ïap. Da kaba kordit, u David un ym shah sum ha u Saul bad un hap ban phet ïap na kane ka ïing. Shuwa ngan kren noh ïa kane ka khubor kaba donkam haduh katta katta, lada phi dei ban ïaid bad ka jingpynsleh ha ka jingim. Hadien ba U Blei u la khot ïa u David, hadien ba U Blei u la pynsleh ïa u na ka jaka kaba poh, u la lah ban pawnam mynta. Bat bha ïa kane ka ktien, bat bha, nga kwah phin peit ïa nga ha kane ka por, namar kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan kren tang ïa kane ha kane ka por. U David, nga la phah pyrta ïa phi mynne. Te ngin ïa ong sa shisien, ong, u David bad u Jonathan ki la ïateh jutang. Kata ka dei ka ktien kaba nga sngewma. Bad nga kwah ïa phi ha kane ka por ba phin peit bha. Phi tip ne em, lada phi ïaid ha kane ka jingim ba phi shakri Blei, ym don ei ei ruh em kaba na phi. Ym don ei ei kaba na u David, u dei tang u khynnah langbrot, u dei uba long rejected, uba la kyntait na ïing na sem. Hynrei dei U Blei uba la jied ïa u bad u la pynsleh ïa u, bad mynta u don ha ka position kaba kham halor. U hap ban phikir bha haba u ïaid. Bad nga kwah ban ong ïa phi, haba u David u ïoh ïa ka jingpynsleh, u poi ïing syiem, u ïateh jutang bad u Jonathan. Ha ka jingpule Baibl jong nga nga lap ba kane ka covenant, kane ka jingïateh jutang ka jong u David bad u Jonathan, ka dei kaba U Blei um sngewbha. Bat bha ïa kane ka ktien ba nga ong. Check bha. Hadien ba U Blei u la pynsleh ïa phi, bad no phi ïateh jutang? Namar kata ka affect, ka ktah ïa ka anointing kaba phi don. Mano ban ong amen? Mano ban ong jam amen ïa kata ka ktien? Ka dei ka ktien kaba halor ïa kata ka ktien. Wat ïateh jutang kulmar. Sngap, ngan ong ïa phi. U Jonathan u don ha ka leadership kaba long unanointed. Kham jylliew nga kren ïa kane ka message. U Jonathan u don ha ka jinglong nongïalam, kiba ïalam ïa u, kiba mentor ïa u, kiba ïalam ïa u Jonathan dei u Saul, u kpa jong u, uba don da ka mynsiem aman. Peit bha, bad no phi ïateh jutang? Ka dei kaba long serious, ka dei kaba nga kren. Ka long serious. U Jonathan um don jingpynsleh. U Jonathan um dei uba don anointing. Ka jingpynsleh ka don bad u David. U leit ïateh jutang bad u Jonathan, u bym don jingpynsleh. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, lada phi leit ban associate ban ïateh jutang bad ka bym don jingpynsleh, kan kjit ïa ka anointing ka jingim jong phi. Mano ban ong amen ïa kata ka ktien? Ong shisien amen. Ngan kren beit hangne. Namar nga wan kren mynta ka sngi shibit lynñiuh ha la ka jingïaseng ïalam. Te dang nga kren ïa phi kiba don ha kane ka balang. Bad ïa phi kiba ngeit kiba wan hangne na kylleng. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka ktien. Peit bha, phi ïateh jutang bad ki briew kiba don ha kaba kum kano ka jait jinglong nongïalam. U Jonathan u shah ïalam ha u syiem Saul. U briew ba la kynriah na U Blei bad ba U Blei u khlem don shuh. Bad u dei u briew bym don hapoh ka lain jong ka jingpynsleh. Bad u David u don jingpynsleh. U leit ïateh jutang bad u bym don jingpynsleh. U David u don anointing, u don ka jingpynsleh, u don ka leadership ka jong u Samuel, u prophet, uba don jingpynsleh. Te kine ong lang amen. Amen. Ong shisien amen. Amen. Dei na kata ka daw don ki briew ba ong, ngan leit jingïaseng, ngin ïalong jingïaseng. Ngan wan jingïaseng bad phi pastor. Ngin ïa wan tang ma ngan shu wan sngap ki ki jong U Blei. Ngan ïathuh ïa phi, kata ka lum poi shano shano. Lada phi shakri Blei, peit bha bad kano ka jait leadership phi associate ïa lade. Namar kata ka affect ïa ka jingim jong phi. Ong lang amen. Ngam tip phi la ne ban ïoh kam kem ïa kaei kaba nga kren. Namar ka dei ka jingkren kaba jylliew. Haleluya. Haleluya. Mano ba ong haleluya? Haleluya. Ka lah ban eh, hynrei ka dei kaba shisha. Don ki briew kiba long careless ïa. Kiba salia eh ka anointing, ki pyrkhat ïa ka burom briew. Ban ïoh ïateh jutang bad u khun syiem ka dei kaba sngewkhlaiñ. Ban ïoh lei lei ïa u belt jong utu u syiem, bad ban ïoh ïa ka barambi ka jaiñkup, ïa ka waitlam jong u khun syiem, ka dei kaba sngewtynnat ïa u David, hynrei ka dei kaba ym sngewtynnat ïa U Blei. Lada dei ba U Blei u sngewtynnat ïa u David, un jin da la shah ba u David un shong sah ha kane ka ïing syiem, hynrei U Blei u pynjah ïa ki lad kiba bun, kat haduh ba la jot ïap. Lada um phet ïap, un ïap ha kane ka ïing. Bad dei U Blei uba pynïakhlad jubor ïa u David bad ïa u Jonathan. Balei phim ong jam amen? Phi tip lada ngan kren ka kham jylliew. Haduh katno ka ktah ïa u David haba u hap ban ïakhlad. Phi tip em, u thaw ïa ka jingrwai ka kitab Samuel kaba ar, ka lynnong kaba nyngkong, lada phi pule, hadien ba u ïoh ïa ka khubor ba u Saul u ïap ha ka waitlam la jong bad ba u Jonathan u ïap ha ka waitlam. Phi tip em, ka ktah ïa u David haduh katno, kat haduh ba u thaw ïa ka jingrwai kaba jrong, kat haduh ba u ong kumne, A ki lum Gilboa. Wat ai ka langum jer halor jong phi. Namar la kylla kiba khraw ki jong U Blei. Ka stieh jong u Saul ka bym don jingpynsleh, ka Baibl ka ong u ïam kumba ïap ka samla ka briew ka jong u, u ïam. Ka ktah namar u la ïateh jutang bad ka bym don jingpynsleh. U dkhot U Blei. Namar u don ka jingthmu ïa u David. Ka plan jong U Blei kam dei ba long am nang langbrot. Kam dei ba u jong ïa u syiem. Hynrei ba u long nongïalam ba khraw jong ka jaitbynriew Israel. Na kata ka daw u dkhot ïa ka jingïadei. Check ba kane kaba nga kren mynta ka sngi. Wat leh sngewbha ngan kren la ka kren la kane, wat la ka dei ka jingïaseng paidbah. Peit ba phi ki khynnah samla bad no phi ïateh jutang. Lada phi la mad ïa U Trai bad phi la shem ïa ka jingpynsleh. Check ba bad no phi ïadei. Bad u samla uba kumno, bad ka samla kaba kumno. Ïoh phi ïoh da kiba dih ba bam, bad phi dei kiba la aiti. Ïoh phi ïoh da kiba bym don jingpynsleh. Ka affect ïa ka jingïaid lynti jong phi. Haduh katno ma ngi kiba shakri Blei kumne, ma ngi hap ïa ka ban ïa solve ïa ki problem jong ka jingïapait ïapra, jong ka jingeh jong ki briew kiba shakri Blei. Namar ba ki ïateh jutang bad ka bym don jingpynsleh. Kim kiba duh sdang atat. Namar lada U Blei sngap ha kren ïa ki ktien. Namar ïa ki ktien kiba nga kren, nga kren ktien jong U Blei la slem. Nga tip ïa kaei kaba nga kren. U Blei um burom ïa phi, um burom ïa David, um burom ïa no. U Blei u burom ïa ka jingkhot ka jong u. Un bat ïa kata Lano lano ruh un ym pynkheiñ ïa kata. Un dkhot wat ïa ki ba ïeit ba thon jong phi. Lada ka pynthut ïa ka jingkhot jong U Blei. Mano ban ong amen ïa kata? Amen. Ong shisien amen. Amen. Un dkhot bad kan mong ka dohnud jong phi. Kumno mong u David ïa u Jonathan, kan mong ka dohnud. Kan lwet, kan ïam. Phi, nga ïohi don ki briew ba ong, don ki briew ba wan sha nga ba ong, Pastor, nga ïeit palat ïa u Trai, tang ba u samla jong nga u dei u ïeit ïa nga, tang ba u dei bym treh ban leit jingïaseng, bym treh ban shu kri. Bad nga ong, sa balei phi leit treh ban ïaid ïa uta u briew? Ngam lah te Pastor, namar nga la ïeit. Ngan ïathuh ïa phi. Kan poi ka por kaba U Blei un dkhot. Kan hurt ïa phi, kan pynmong ïa phi. Ngan poi sha ka jingshakri. Peit ba phi shakri ïa U Blei ïa ki sngi kiba khadduh. Kane ka jingïaleit jingïaseng kam dei kaba shu ïaleh. Kane ka ktah ïa ka family ka jong phi, ka ktah ïa ka jingim shimet jong phi, ka ktah ïa ka jingim baroh kawei. Namar lada U Blei u la pynim, U Blei u la pynseh ïa phi, u don ka jingthmu kaba khraw. Phi hap ban don ha ka jaka kaba ka leadership ka dei kaba don ka jingkhot ka jong U Trai. Te ngin ong lang amen. Phi hap ban don da ki briew kiba kum u Samuel. Kiba don ka ministry kaba U Blei u la ithuh. Peit, wat la ïateh jutang ba ki dei ki briew don burom. U David u thap bakla ïa kata. U long comfortable shipor ban shong ha ïing syiem. Namar u ïadei shiparalok jale bad u khun syiem. Ka dei kaba sngewkhlaiñ ïa kata. Hynrei U Blei na bneng u dkhot. Saul ha kawei ka sngi ka rung ka mynsiem namar u mut ban pynïap ïa u David. Sum u sum bad u la lait im, nga dang shu kren mynne ïa kata. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ka poi ka por ba u David u hap ban phet ïap na ka ïing jong u Saul bad ka don ka jingdkhot kaba wan na U Blei. Peit bha ïa kata ka ktien ba nga kren. Ki don kiei kiei kiba phi hap ïa ka ban ïehnoh. Kaba ktah ïa ka dohnud bad ïa ka jingïeit jong phi baroh. Hynrei U Blei u maintain ïa ka jong ka jingkhot bad u burom ïa ka jingpynsleh kaba u ai. Ong lang amen. Amen. Te ka daw haba phi shakri ïa U Blei ïa kane ka sngi nga kren ïa kane ka khubor. Amen. Te kwah ngan ong ïa phi, ngan ym kren jrong lada lah. Namar ka dei kaba jrong bha. Hynrei nga ïohi ba kane ka jingïateh jutang ka jong u David bad u Jonathan. Lada phi shu pule kumto tang ïa kato ka bynta nga la ju ïohsngew ki briew ba kren, sngewdei bha, hynrei hapdeng bha lada ka dei un ym shah ban ïakhlad. Bad U Blei u pynjah ïa ki lynti ki jong u ban ïakhlad bad u la pynïap syndon artat, u ïeh artat ïa u haduh un ïap. Namar lada um ïap kan wit ka jingkhot ka jong U Blei ïa u David. Ong lang amen. Ong kham jam amen. Phi, nga kren ïa kane ïa kane ka por ïa u Jonathan. Nga kren ïa u David. U Jonathan um don jingpynsleh. U don ka leadership kaba ym don shuh bad U Blei. U David u don jingpynsleh, u don ka leadership jong u prophet Samuel, u briew jong U Blei. Bad U Blei u kwah ban pynpoi ïa u David sha ka jingkhot kaba kham shalor. Ainguh ïa U Blei ba U Blei u don ki lynti kiba teng teng ka eh ïa ngi. Tang ba U Blei u ïeit palat ïa ngi. Te ngin ong lang amen. Amen. Ong shisien amen. Don ki briew kiba pyrshang ïa ka ban ïa adapt, ban ïa adjust, ban ïa pyrshang katba lah, ban ïa dang tyllai, ban ïa teh, ban ïa, namar ka la don jingïeit jingïadei. U Blei um don ïa kata. U Blei u burom tang ïa ka jingkhot jong u bad u burom tang ïa ka jingpynsleh. Bad ïa ki briew kiba U Blei u la khot, ïa ki briew kiba don jingpynsleh, um kwah kin don jutang bad no bad no. Te ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Amen. Nga kwah ngan ïohsngew te amen kiba jam jong phi. Te ngin ong lang amen. Amen. Nga kwah kane ka por ba phi shong hangne. Peit bha. Phi leit jingïaseng phi beh kumno? Shakri ïa U Blei bad no phi ïadei? Ngam ong hangne ba phim dei trei ktah, phim dei kamai ka jingim. Ka don la ka jong, tang ba kaba dei ïateh jutang. Ka dei kaei kaei kaba U Blei un sngewbha. Ba nga kwah mynta ka sngi ba nga kren ïa kane ka khubor. Lada phi kwah ban ïaid bad ka jingpynsleh ka jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Kane ngut phi ai nguh ïa U Blei ba haba nga kren mynne sa ryndang mynta ka long. Amen. To ngin ïa ong lang amen. Amen. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Phi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingjia. Wat la phi ïohsngew barabor, hynrei lada ngan kren kane kaba kham jylliew shuh shuh. Tangba ngam tip don phi jong phi ne lehse phi dang sdang ïoh ka lehnoh ïa phi. Ba un hap ban ri ka jingpynsleh, u dei ban phi tip u leh kumno. U hap ban burom. Sngap bha ïa ka ktien. U hap ban burom ïa ka jingpynsleh kaba u don ha ka jingim. Kam ryngkat bad no bad no. To ngin ïa ong lang amen. Ong sa shisien amen. Amen. Kane ka anointing ka dei ka jong U Blei. Bad ka dei kaba u shu ai U Blei. Nga shu ong ïa ki briew, ïa ki ktien, lehse ngan ong, nga ong leh. Nga leit ha kawei ka ïing jong uwei u briew ba nga ïaieit bha. Um dei uba shait wan jingïaseng bad ngi. Um dei ruh na kine ki balang Full Gospel Charismatic, hynrei u dei uba don ha ki balang rim, tangba u dei u briew uba shakri Blei bha. Nga ïaieit bha bad u, bad ha kawei ka sngi u phah khot ïa nga, nga leit ha ïing. Ngi shong bad u, ngi shong bad u, te ngi kren haduh da ki kynta. U dang peit ïa ka TV, peit ïa ka program jong nga, u ong, "Are phi wan rung," ka por ba nga dang peit ïa ka jingkren jong phi. Te u pynlip noh bad ngi shong. U kren ïa nga, u ong, "Pastor, nga sngap ïa ka jingkren jong phi la katta snem," u ong. "Nga phylla kumno phi lah ban kren katne, bad ha kano ka rukom phi lah ban ïoh khubor katne." Nangta de u kren shibun, nangta de u la kren shibun, nga ïathuh ïa u, nga ong, kane kam dei na nga, kane baroh ka dei na U Trai. Bad nga la ïakren, u la sdang ban kren ban ïaroh shibun. Nda ha kaba kut u ong ïa nga kine ki ktien, u ong, tang kawei Pastor, wat leh sngew ei, nga la kham rangbah ïa phi, u ong, ngan ong la nga ong, nga ong. Ong, tang kawei Pastor, lada ka long uba lah, wat nym sarong mo. Nga ong ïa uta u bah kumne, nga ong kumne. Nga ong, bah, ka jingsarong ka don ha uwei pa uwei u briew. Lehse phi shong ne ïa ka mon sarong, lei don. Ka jingsarong ka don ha uwei pa uwei u briew. Nga ong ïa uta u bah, ba phin ong wat, ba phin ong ïa nga wat sarong, ka jingsarong ka don ha uwei pa uwei u briew. Ong, nga ong ïa kine ki ktien. Lehse nga pyndonkam da ki ktien English khyndiat. Nga ong, lada phi don ka principle ha ka jingim, ka jingsarong kan ym ïoh. U kylla dom ïa kata namar u pyrkhat ba nga pyneh ïa ka jingong jong u. Nga ong, em bah, wat leh sngew ei, ngan ong ïa phi. Ka jingsarong ka don ha uwei pa uwei u briew, lada phim nang ïa ki nongrim, phin sarong. U dom u ong kumne, to ïathuh ïa nga, ïathuh ïa nga. Kaei kata ka principle? Namar u dei ba nang ba stad ba. Ong, ïathuh ïa nga, kaei kata ka principle kaban ïada ïa ka jingsarong? Nga ong, ngan ïathuh. Nga ong, nga wan nangne ïa jong phi, nga ñiah da katai ka kali, nga phi katai ka kali. Ong, nga wan da katai. Nga ong, lada nga leh sarong ba nga ñiah ïa katai ka kali, phim duwai ïa ei, namar ka dei ka jong nga. Ka dei ka jong nga, nga leh da ba nga mon. Lada nga sarong ruh phim lah ong ei ei. Hynrei ha kawei ka sngi phi ïoh jingtip ba pleng kato ka kali kam dei ka jong uto u briew, u shu koh. Phin da ïeit jong ngi ïa nga. Ong, phi tip, ngan ïathuh ïa phi ba ka nongrim ka dei bym don ei ei kaba dei ka jong nga. To ngin ong lang amen. Amen. Ong shisien amen. Amen. Kane ka jingai ban kren, kane ka jingpynsleh, ka jingsngewthuh ïa kaba kynja mynsiem, kam dei ka jong nga, nga ong ïa uta u bah. Ka dei kaba wan na U Blei, lada nga kop ïa ka jong kiwei pat, nga dei ban duna khlieh. To ngin ong lang amen. Amen. Bad nga ong ïa u bah, kata ka dei ka nongrim. Shisha. sien ruh ngam ju kop. Bad nga tip shai ba lada U Blei u weng ïa ka jingpynshlur, ngim don ei ei kaba myntoi ïa ka jingim. Balei phi ong jam amen ïa kane? Amen. Amen. Bad kane ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ïa kane ka por, phi hap ban burom ïa kane ka jingpynshlur namar katei kaba phi shu ïoh na U Blei. Phi peit ba bad no phi teh jutang, bad no phi ïaid. Bad phi ïohi haduh katno, ngan shu pynjrong khyndiat ïa kane. Haduh katno ba u David u sngewthuh ïa kata. Hadien ba u mih noh na ka ïing jong u Saul, wat lada u ïa ïeit ruh u hap ban phet. U sa sngewthuh kumno ban burom ïa ka jingpynshlur. Phi kynmaw? Namar hangne baroh phi ki bangeit, ngan ym pule Baibl, phi kynmaw? Ba ka dang poi ka por ba u David, u Saul u beh thong sha khlaw, sha lum, sha wah. Ba ka dang ka por ba u David u poi ha ka jaka kaba u Saul u don ha ka krem. Ba u ïoh ka lad ban pynïap. Ki shipai ki ong ïa u David, U Trai u la ai ïa une u nongshun jong me ha ka kti ka jong me. U Saul u ong, da lei lei ruh ngan ym ktah ïa uba la sngewthuh jong U Blei. Arsien u ïoh ka lad ban pynïap ïa u Saul. Hynrei u David u ong kawei ka ktien, ngan ym ktah ïa uba la sngewthuh jong U Blei. Shisien u ïoh ot ïa ka jaiñkup, shisien u ïoh rah ïa ka diengbuh. Bad ka dohnud jong u ka mong, u pyrta na jrong lum bad u ong ïa u Joab, ngan ym rah la ka kti ïa uba la sngewthuh. Phi tip balei u ong ïa ka ktien? Ym dei ba u tieng ïa u Saul, hynrei u tieng ïa ka jingpynshlur. Ong lang amen. Phi, u la nang ïa kane. Naduh ba u beh u dkhot ïa ka jingïadei ka jong u bad ka ïing jong u Saul bad u Jonathan, u sa sngewthuh ba pleng U Blei um shah ïa u. Ba u leh ïa kawei pat, u donkam anointing ïa ka jingim. Nga shait ïohi don ki briew kiba long careless ïa kane. Ki kdew kti ki briew, ki kren pyrshah ïa ki briew jong U Blei, ki kren pyrshah ïa kiwei pat ki balang, ki kdew kti ïa kiwei pat ki niam. Bad kim salia ïa ka jingpynshlur. Nga kwah mynta ka sngi, to ngin ym burom ïano ïano ruh. To ngin burom ïa ka jingpynshlur. Namar lada phi ïaid bad ka jingpynshlur, phi hap ban ri ïa ka jingpynshlur. To ngin ong lang amen. Amen. Mano mano ong jam amen. To ngan ym pynslem shuh. Khatduh eh ngan pyni ïa phi. Ynda u David u la dep jop baroh kiei kiei. Bad ynda hadien ba u Saul u la ïap, u Jonathan u la ïap, ki khun Israel ki nongïalam ki wan sha u David. Lyngkot na sha kren, ki wan ban pynshlur syiem noh ïa u ba un long syiem ïa ka jaitbynriew Israel baroh kawei. Namar nyngkong u long syiem tang ïa ka Hebron, mynta u David un long syiem sngewbha na ka jaitbynriew Israel baroh kawei. Ka mon ka jingkyntiew jong U Blei ka wan haba u David u nang ban ïaid bad ka jingpynshlur. Haleluya. Haleluya. Lehse lada phi pule ter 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 ter, phin ïohi ba mar synkiew ha ka khet, ki Philistia ki khlem shongthait. Mar syntiew ba u David u kiew ba u long syiem, ki Philistia ki pynkhreh da ka thma ba ki mut ban wan ïaleh. Ainguh ïa U Blei ba u David u leh kane. Sa pule kitab Samuel kaba ar, lynnong ba 2. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kine ki ktien. Kane ka dei ka point kaba ngan pynkut. Kaba ka ong ïa kine ki ktien. Mar syn ïohsngew ba ki Philistia ki wan ïaleh, u David u leit shapoh ka jaka jong ka jingduwai. U dem khohsiew ha khmat jong U Blei bad u kylli na U Blei, Trai, da kano ka lynti ngan ïaleh ïa kine ki tawshun? Bad U Blei u batai ïa ka lynti bad u ïoh ka jingjop. Hadien katto katne snem ki Philistia ki wan ïaleh biang na kajuh ka rukom. U David u leit biang sha ka kamra bad u duwai bad u kylli na U Blei. U Blei u ai ka jingjop. Phi, lada phi kwah ban ïaid bad u Mynsiem jong U Blei, lada phi kwah ban ïaid bad ka jingpynshlur haduh ba phin da poi sha ka position kaba kham jlor, phi hap ban nang ban burom ïa U Blei. Amen. Ong kham jam amen. Next, lada phi pule ka lynnong kaba 6. U leh kaba dei, hynrei u bakla, u wanrah ïa ki syndon jutang, u khlem kylli na U Blei, ka jaka ka jingïap. Dei na kata ka daw phi ïaid bad U Blei, U Blei un ym shah. Ka anointing kaba phi don ka dei kaba long, ngan ong ïa phi, kaba kordor haduh katta katta. Kaba phin ym lah ban die ïa ka, ban misuse ïa ka, ban pyndonkam bakla ïa ka. Ki don ki por kiba u David u pyndonkam bakla. U Blei u bishar ïa u da kaba eh. Nga kyrpad ïa phi ha kane ka por, nga phi shakri ïa U Blei. Ka point kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por ka dei tang kane. Ngan ym pynjrong shuh. Ka point kaba nga kwah ngan kren ka dei, bad no phi ïateh jutang hadien ba U Blei u la khot ïa phi bad u la pynsngewsih ïa phi? Hangne phi leit jingïaseng bad ki briew kiba kumno phi don jingïadei. U Blei u peit ïa kata, namar kata ka ktah ïa ka jingpynsngewsih kaba don ha ka jingim jong phi. Ka dei wat ïa u.